Parabangan haka jing sisya ngalamun ban penkut na ya ki benta jong ka jing penpau nrai ngas ngau kumba ka dan kampat ban pensya ya pi ka e ka jing mun jong ka le se don na pedeng jong pi ki ba omla mas ngau thu ba ya ka jing mu jong ka te menta ka sngi haka ni ko video ngan a pi ya ka khubor ane ka summary shphang ka jing thmo bat ka jing mu jong ka lada pi page nagi video barok ki baladap nadu ka benta bangkong hadu ka benta basan jong ka jing penpau pila banya i ba ki babun tang ki thma ki jing yele bat ki jing ye penjab ru para briu bat ki ne ki thma balayale ru ki dan ben kata ka jing ye dai bat ka Jerusalem bat ki jai benru jiu bat kumbala batai ki video ki baladap barok ki thma ki dan ben kata ka jing kut jong ki onda ka por jong ki kala poi ban kut nrai ha Jerusalem pat hadu menta menne ki thma ki pat kut bat ka jing keliru kalong balai ba thma si thma ha Jerusalem hato kamlong ke ba phla na em ladangi pen ba ka e ka durmo pa jukut sisya kata ka thma ha Jerusalem te haba kum tangi hab ban wat ne shu na ka history ki thma kat kum na ka Bible te kat kum na ka Bible hadin ka jing thau jong umblai ya ka beneng bat ka khandau lane la ban ong da ka tin pharang hadin bawla thau ya ka universe ka thma banang kong e ka dei ka bala ja habnang ha ka bala yele persya da uksuj lane angel Lucifer persya yo bulai kumblai i ha ka jing penpau lanang bakat ar nyau ter du khandai baru ne Lucifer lane uksuj syaitan ulai yele persya yo bulai dena ka dau bau bishni ya ki jing thau jong bulai baru bishni ru ya ka jing la jong bulai ban thau ya kini ki e bara baru kwaru ban keni sendan ya ka khet jong bulai habneng dena kata ka dau ulai yele persya yo bulai ban penjat ya kata ka khet jong u bat ya kita ki jing thau jong u bara bat ban thau da kata ka jong u nrai ublai uklam ailat yau tau nang penjat tau lo shop no yu na beneng syakhandau badan dau lo poi syakane ka perthairu utau pesan teman umpat sangya penjat ai tegi jing thau jong bulai nrai lo sedang rupa penjat yau adam mat keim da ka bau la pensya ki bakin bam yau so adang kanang bakin yam bat amtang kataru kabut jong syaitan kalang ba da ka pensya ki bakin bam yau tau so kamun kila lepop kanang ba anda hapa kila lepop kindu ya ke Eden lane ka per Eden ban kani ke Eden kadai kadang lane ka sempol jang ka paradise lane ka beneng balai isi syaru ba anda haba wadam bat ke im kilahab haga pop jangki kila syak be sisya nak per Eden long kumba kila syak kantai na beneng bat kata ka jingop jangki hakata ka jing pensyoy kala yalami ki syak kata ka jing klemran bat kani ka jingop jangki ya kata ka jing pensyoy kala pendek ran sisya ki hadu bakin datim ya kata ka jing long ku jangki nrai bulai pat ubadam da ka jing i bat ka jing snai walada kilaham halor kata ka popru unang pen e ya ka jing i jung u hakaba dei ma uhi balatab ya kata ka jinglong jingklam ran jongki da ka baw la thau da ka jan kupsni bat lo pen phong hi ma u yaki te menta parabangan phile i ne am bahadu ka no blai ule e ya kita ki jing thau jung u walada kilaham makna kata ka popru nrai u dei blai hi bala pen sop pen spanya ki ya kata ka jingklam ran jongki bat dei ma u be pen biang halor kata ka jing duna jongki walada ki hab ka pop nrai u syaitan pan ju sange yang tegi kambom man jung u udang jai pensyoy si pensyoy be man penjat ya ki jing thau jong bulai kum kanuk sa ka bangilo i ya ka jing penjab jong kan ya para jong u ebal te halor kini ki kambom man jong syaitan ki kam sniu jong u bau bulai ule ya i ba unam sange tar hadu pendekut kepor kum tau bulai ule kular ha im bau semba jong ka un sepenuet ya u syaitan ken ban kane ka jing kula ru blai ru ha ke im kalalong ru kum ka wei ka jing itu lupa ka banangkang e ka balaya thu ha ka jing kha yong mesuya ubade uji sukris tedei ha kane kur kam ken bau syaitan ulas nguthu ya kata ka jing kula jong u anda ha bala kha yu kris badai na kane ka daw ulakwa penjat no yo sumba jong ke im kumbalaya i ya kata ka jing penyap jong bukan yo abal ndreu syaitan umla banyele badu blai namaru blai ula kular ba un penroy ya ka kepok jang ke im pat kene ka jing kular jong blai ru kamkun ndrei ula kular ru shushu aw Abraham syakri jong u pi ba dei ha kene kur kom ken ba syaitan ula yele persya ya sembah jong Abraham ya ki balatib kum ki Hebrew ha ki pormansua bat kum ki Ju ha ki pormenta bat kene ka thama Israel ru ka balasa da kini ki Ju kadai ke ken kabadon jing yadai perkata ka jing sim kuput jong syaitan penjat yakini ki priu jong bulai bat kumbalai thul paru ba ukris unlong us im jong kane ka perthai bat kanong ba jong u gade Jerusalem badai na kata kadau ken ba syaitan ula yala teng e penjat ya ke Jerusalem da ka ba lawandra ya ki thama bopun jat nadu ka por jong us im ne bukan asa tad hadu menta penjat ya ke Jerusalem bat ya tempel jong ka kanang ba ukris unum yo ban syang halor jong ka
Kembali lagi mentau ruba katma Israel kalanang jur bat kane kalong kum kadak le se kabapen ya kata kajing yela tang jong soitan persya yu belai namar kaya jeng kalajan kun namar ka hima jong kuris kalajan wan basa kawai ru katma kabanga klempat labata ya phi ba soitan ulai yela tang hadu menta menne kadai katma ka jing long da bat ka jing long mensim jong ubenriu phitip ba balai soitan wayela persya yu briuru kadai na kadau ba ka tempel jong kuris kadandru hapo jong briu kadai hapo jonga hapo jong phi kumba ka bible kala batai dei na kata kadau ba soitan ulai yela ban penjat ru yu briu kumba ulai yela ban penjat ya ke Jerusalem namar bala da pipen ha ka ba meneng kong ru soitan ula penjat ya ka soti jung lan ya ka jinglong khut jong briu da ka ba ula pensyai ha ka im bat adam ban bam yu tau so bala adam man penhon ya ka jingkwa jong kada jongki ane ya kata ka jingkwa jong thuli jongki badai na kane ka jinghap jongki ha kata ka jingsya penshoy kala ya lam yaki syaka jingrem syaka jingran bar syaka pop nrewat lada kata ru walada ki hap akane ka jinglong ru ublei udang sap udang spanya ki daladehi ya ta ka jingklem ranjong ki bat kane ka jing i jong ublei kampat kut tang haki hanri ublei ulak pular ru bahai ke pateng jongki khun iksiu jongki ba ublei un yai dan rengkat bat ki bat un paru yau kris utau mesaya uban yasa chuchu na ka benta jongki taki khun ki pateng jongki kamun ba kumba yepi bat yanga bat kane ka theu yepi yanga ken kita ki balaha ba kopom ba kris lawan kanang namenta jengi mansya Allah ring pena namenta pen pelan yagi pop jengi berban yuraj ya kita ki jing sneu ki baw soitan laseng nadu mendang long perthai baru kris ula pendam yaka halor ding phana tede ya kane kurkam ken ba kita ki balangai au Jesu Kris ki bala IT u soitan dan borsyu halor jengki namar ba ki lalang ki jing thau bathamai au Jesu Kris sisin baw Jesu la dan ha jing im jongi ha jing im jonga jong pi im de shu banting ya baman de na kata kadaw ngin de banyai ne baru Kris kanang ba ngin la ban yo ya jing im basum ka bakamen ka jing im ka balai luj na jing sneu ban na jing ting namar ba sisin ba ka hima jong Kris kala dan hangi kamon ba kata ka hima jong soitan kala duna namar kumba ka ketin jong ka Bible ka ang ba habadan ka jing syai amran ka jing dum kumtaken ya Jesu Kristus habau ladan ka jing im jongi im dai banting ya kata ka jing dum tede kata korukam ken ni dai banting ya u balai ken ru ubala ban penjat ya kam sim jongi om yo soitan dum nam la ban penjat yangi ndai dai Kris ken baru balai ubala penjat ya kam sim jongi ladangi bud ya tabaman ndai ladangi bud ya u gamon karena kapan kemen yo bulai lene yo Jesu Kris namar bangi lai na ki lagum taki kimi ki kapa ki bakmen habaki khun jengki kongu seneng bat kadai kumju ru yangi ladangi le kumba kata ka hukum jong bulai bat kumba lapan e ka jing i jong de menta para bangen yo lepo ka bakut jong kane ka jing pen pau nga tharai ba philas nutu ya ka jing mon jong ka bat ya ka jing thumo jong ka bat kane bora ba ka jing wan jong Kris kadai man penduk no ya ki basniu ya kita ki bu jong boman bat penjat ru ya kita ki pelan jeng u lane kita ki jingla jeng u bara bat kita ki bayai ne au Kris tin lang lang bat u si junam tenga doan mata jeng pi bat na menta mano run mata jeng naru kanang bangin lang ki bayai ne bat ki bayai sa